Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. UMDC jong ka Maulai constituency ba Tebor lang Patau, dangshen ulapha da ka jingtho, hakaba laterwa ya ka Sarkar Jilla, ban pelong ya ka Mauro Primary Health Center, kum ka Model Primary Health Center kenang ban penjana susu ya ka jing a jing syakri jong kani ka hospital syaki pajba nong song snong jong ki snong ki beran hapo ka jelli jong ka snong Maulai ha ka jegren bat ka bat CTB uba Tebor lang Patau ulai thu ba ya kani ka jing terwa ulapha shaw menteri jong katnat ka kot ka khya ban pelong ya ka Mauro Primary Health Center kum ka Model Primary Health Center bau lai thu ru bau lapha ru da ka jing tho syakatnat PWD ban penbha susu ya ki surok ki badan hapo ka snong Maulai si Menship Islam ngala submit ke proposal sya government ya ke bangadan kecing angnut ban pelong ya ke mulai ke model constituency kini kecing chung jungi ban pelong ya ke mulai ke model constituency kita ki bentai ke per ban pelong ya ke model constituency dan kam ban perkhat ya ke ba ngin wara ya ke bentai beri koroi ke par ke la kadai ke lenti ke singkin ke footpath ke nala bat kiwe kecing chung ke bagidan ngladan ru kecing angnut ngila submit ru kowe ke city show health minister hakapor chung health minister Barim ba James Sangma ngila submit bang ikwa ba Maulai police station ru kan de away ka benta ban penklai ka kum model police station ngila kendur ru health minister Menship Islam ban ong i ba ya ka PHC moro ban penklai ka kum model PHC nomor hapok model PHC kum kidan lut ki benta ki ba harkom ki ban pendit penbiang nang ta kecing dan kampai ba nata ngila submit ru ya ka scheme sya ka PWD ya ka ba pi ngi ba la pia asar pin i ba ki footpath apo asar la pen itnal lut ba siang tel senre Maulai pa kamlong kumta henry Menship Islam ngini ti pi ngira alit ban submit i city sya i PWD minister bangi ong ba tak pum kecing sedang ban le kini ka model ban pelong ya Maulai ka model constituency ong ma to siang tiles no kini footpath jengi nadu na Stanley Roy hadu ang tepo lum step jong presiden joka mereki nama kini ketika hat joka Maulai nama pilap nong ka pedeng joka Maulai bang sultanat ba menta ka PWD kala sanction nam ta kini bakshan an sedang kini kam dokumen ya ke bang itmu Menship Islam ka orlong bat menta ka don kecing tumuru ba asapat kum ka wen ki benta jong kani ka model project ngini la jandap artat i kicing pekre jongi da ke jetre kat ki nong lam sunong bangin wa ik sanbut haman la sunong karang ba ki pajba ba ki wan sunong Maulai kindup tip ka sunong ayu ka dan hangno bat ban pensup iki brio ba ki wan Maulai ban wanwat ya ka sunong ga po Maulai kanum dan jing da ke jing don jing sanbut shen bin sei ik sanbut ki bikin don na ki sunong ki dong ki per om tang ki sanbut ba ai ka tang sunong wat ik traffic sanbut nagaleng junga kum nomi khman wa sim khia kani banwa iki ban pen itnan wat iki hagalenti singkien ki iki sanbut ke di bandon traffic ya taru ngine kani ka water project ka bangile mentaru na ka berkat ka besen ka de ka model project ka ba lingba kani ngin nuksa ki we bangi scam ba kani ka jing tumu pelong ka Maulai ka model project ka sansnam project ka banglabu suki menta ka astang monorlong bangi scam ba ka Maulai ka sing kan salong ka we ni ki model project na ka benta kiwe pat snong makin pet nuksa na snong Maulai but ka health and sanitation ru ngila don ke jing tumu lingbak scheme na ka district council ka mapitip menta ka district council ru ka haban pai khmat lem sak health and sanitation ngila snaik proposal Menship Islam bangi scam bagani ru kan wanra ka jing mentoy nam ta ka health and sanitation ka mot banwara ke jing khu suba hapok snong Maulai kini gidi jing tumu ko banga ngadon ke jing angnut kum nom ikman ban penkalai ka Maulai ka model constituency